Sa sin pa nega por ka pamanta ngai kublay fi waypoy baro haka kerteng ka jong Jesus Christ. Pediang sung bahai fi nega channel jong ka Portnet Gospel Media Ministries ya ka bangi juan ra ka kubor na ka sengi ka sengi klempep mentala jan sansnem bagi aingu ublay ya ka ta ka jingai ka jong ka ba penla yang i ban pen snow ini ka kubor ka ba man la ka sengi hoi kini ka ministry kala don na do arjar nyo naga Porsche ka por naga sengi ka sengiru ila ai ka gospel ban pen snow ka ktien ka jong blay hadu ni ka por ka ban tanri ka ni ka kubor step kadai ba ngila sedang do arajar arpau bar nga aingu ublay ba ka ya hadu menta taga jingai ka jong trai pangaingu ublay ba shibon ba ki men sim ki kala ka bamut shibon ki men sim ki yo diang ya ka jingkerku shibon ki yo pediang shisha yo jisu lengba kini ki kubor step lengba kini ki jingkren ya ka bangi pelat ya ka bangi pen snow lengba kini ka channel jong ka Portnet kublay shibon ya ka jing dwai ka jong pi kublay shibon ru ya ka ta ka jing pediang ka jong pi ya ka gospel u Jesus Christ bat na aingu shisha ba ya ka jing yalap kam shim lalong leno namar ba pila pediang bat ya ka pila ngai kan bat kanong kadai na ka menta jong pi mau try u ainong ya pi haba pi pediang ya kaktien ke jong u berkum ta tu yai ne aga ktien yai ne hangani ga nong rem ya ka ba pi pila yo ka balong hi u Jesus Christ u mau siang u bas kem tadi ing ta ni ka por nga kwa ban pen snow biang sa shi sien na kaktien ke jong blay hangani ka por ka ba menta baragani ka por ngala shim na ka gospel ka jong Matthews ka nong ka ba khat lai ka ni ka dekot ka ba sau pu san kani kadai ka dekot kani kadai ka benta kabadairu kawai na kita ki parshi ki ba ujisu hikai ya gitu ki brio ka tu ka por kabala ban apply nani ka ba try kamru hado kani ka por ka ba benta na ka benta ka jim ka jongi kani ka parshi kamdei ka ba kren ya kata ka jingdon kam ki ba kinjado ka jongi kani ka parshi kam kren ya kata ka jingwat ya ki ba kinja do ki ba don kam na mta ka do andre ka di ka parshi ka dei ka ba kongsan na ka mta ka jing im ka ba kinjamin sim te kani ka parshi ka ongkum ni pat ka hima ki beneng ka longkum unong khayi bawat ya ki maulen nai ba kordor bat haba ula shem ya uwei u maulen nai u ba kordor ula lek di no ya ki baro kat ba udon bat ula thiet ya utah Jisu ai kini ka parshi ong pat kahima ki beneng kalong kum unong khayi ubawat ya ki maulunai ba kordor unong khayi ude ubreo ubalong very serious unong khayi ude ubreo uba angnot shisha uba thmu shisha uba long shisha hagata ka kam ga jong u unong khayi lada umlong serious hagata ka kam ga jong u unom roy nong khayi la dau dei bajaito onom la ban kio nong khayi uba shim sting ya ga kam ga jong u da lele ru onom pois ha nangi tip hangni ngi i bau jisu u ai ya ka ni ka parshi yau ni unong khayi uba dalong shisha nong khayi uba da angnot shisha uba tharang shisha ban penroy ya kata ka jingkhayi ga jong u na snow ba udai utrai jong ka kam umdai unong bela andre unong khayi ubadai malik udai u trai jong ka ni ka kam ba udai utrai shitam ban wat ya kita ki malanai ba utip ya ka ni ka wai habu yo diang i ki malanai kitai kin penrus pa ya u taga babel ki thu ingi hang ni baladon uta wei ubrio uba long unong khayi uba wat iki malanai ba kordor tading ta uwat ya kita ki maulana ngangai ulai wat na gawe ke jaka shikawe ke jaka le se ulai ti na gawe ke jaka shikawe ke jaka ulai wat mano bala ban ya khai mano bala ban ya dei kam bat nga ya ka bangan yo ya kita ki maulana ya ka bangan yo ban thiet ya ka bangan penhe ya ka ne ka business ya ka ki jing khai maulana tagade ka ta ne ka singi i hang ne jisu ang uni ubri uwat isiki maulunai baga mabal ka khot ka basapun riuk ong ni
But aba ula shem ya wei umaulunai uba koridor. Ula lek dino ya ki e baro kat ba udon. But ula thiet yauta. But uni ubriu ula iwat ito maulunai. But hakaway ka singi kumnor. Namara ka taka jingwat ka jungu. Ka jingwat ka jungu. Wat. Ushem. But itu ani. Uyo ito maulunai am. Itu ani uni maulunai am. Udah ubakam koridor. Ban ye kita ki maulunai baro ki baula pelang si hakata bang ke ju upet baru ang ani uitu marunong kayi maulunai uitu imolunai uno batat uno barem uno bakam koridor baraba uni ubre ushem inu maulunai uitu bo ni maulunai ukam koridor ban ya baro kita ki maulunai ki ba udan hakata ka jak pelang ke ju laga daya ka Godrej ka ju ne ka bank ka ju hakata ka tiar ka jing pelang ka ju wong ani uni ukam koridor ya kita ki maulunai baro tadi ingta ban tit pat yauni umaulunai uhap ban umna ban tit da kata ka pisah ka udan uhap ban dino baro kita ki jingdan jing em ju ban yo yauni umaulunai balkum ta ka babel ki thu ingi hangni ong habul ashem yu we umaulunai uba koridor ula lek dino ya ki ek baro kat ba udan barula thiet yuta utau di unong khayi ubastat mar udan tang utau imolnai bat undan shu kum utau molnai urutip lada umis ya kata ka chance ban thiet yu ne molnai undu no ken bat kita kiba udan am kim dan jing man toy ada bo yo in we molnai kalong jing man toy ka ba crown mar udan tang utau we molnai uba kordon na kiba kordor tam tu jisu belai ai kan ka parsi wai kan ka parsi ban pensung tho ba mangi baro ki badan ha kan ka percai ngiap long komuni nong khai mo uta ubawa shisha ia ka jing shisha ubawa shisha ia kata ka bakodor ubawa shisha kita ki truth seeker ni kita ki bawa ia kata ka jing shisha ki bawa shisha yo blai ki bawa yo blai mga kwa ban ong ifi gane gasngi ubreu ubamwat yu blay uday ubreu ubam long serious hagal jing em ka jong balada uta ubreu shisha lada ujaitu banwat yu blay kabamut kamdan jingmut ya kataki ak baro kabaudan hagal jing em ka jong tading ta uno ubreu ubaday utrut seeker na uta ubreu bawat ya ka jing shisha la pensyong dur ne la penwan dur ya utau beri kum utau nong khai. Badeng ta uni nong khai abawat uat hadu bandalap. Unu beri bawat shisha ya ga jing shisha un shem ya ga jing shisha. But ga ksin ga jong blake ong no Jeremiah ga ga lenong ga ba arap kundai. Kini ga dekot ga ba kat lai ke ong kum ni. But pin wat yenga, but pin shem yenga, haba pin wat yenga daga donut baro. Utrai ong pin wat yenga. Bapin shem yanga, apa piwat yang ada ke donut baro. Lada piwat si shayu blay. Pin shem ya But pin shem ese pidon kiwe wi blay ke jim ke jong pm. La piwat si sha yau blay pin lap yau ni maulunai uba koridor tam. Uta maulunai uday u Jesus Christ. But la fila yo Jesus Christ pin sa sungutu. Baune uday uba kamper ya baro. Une uday uba kam koridor, but uba kam remdor ya baro bat mpimla ban yinu jor ya uneu jisu bat ita ki wede ki maulunai ki badan haga perthai lini kita ki blay kita ki nyam ki rukom ki badan haga perthai mla ban yinu jor bat u jisu kaktin ke jom blay ki atu yang iru baladon uwei ubreu bawat shisha ia ka jing shisha uwat hadu ba un da shem ya kata ka jingwat ka jong bautau day usakayos uwat hoy udan shibon ki malonai haga ying ka jong shibon ka spa ka po lese udan kita ki blairu ki we ki blai ma ka jing im ka jong ni yang ni ba une uday unong khai usakayos uday unong khai hoy ni ka kam ka jong uday tax collector ni utau nong krong kajna hanre uday pat ubreu hakaman sim ka jo uday ubreu bawat ban yo shishu ya ga babha ban yo shishu ya ga jing shisha bat ya ga koridor tambat ula lewa maka bible ki thu ingi ula lewa shisha bat haba uat
hot kidan ki breu ki balap thot yu kidan le sei kita ki jinjin thot ang neng tain rei u klem shimla sange banwat bat hado kaplong yu ba un ki hau ding dumbur banwat ya ka jing shisha bat habo ki hau ding dumbur uat ya kata ka jing shisha bat habo wat ya kata ka jing shisha ushem ya utau ba shisha baruta udai u Jesus Christ Jisu ang along mga kalenti ka jing shisha bat ka jing imde badeng tahabo wat ya kata ka jing shisha ushem shisha ya kata ka jing shisha ba ung dalam mat shisha ushem ya Jisu haga jing im geju bat haga kata ka sngi ya ka ba Jisu ang sakyos na net shaga yeng gejong me uda command hado kata kata ba anda haba Jisu urung haga yeng ka jong o Zacchaeus kumta ong an aino siteng nakata ka bangangadon kani ka spa ka bangangadon siya kibaduk baru ong ladang ala bam klop ya ka pisa jong no juno an aino saw siya ya ka bakum kita piyang ni pi bo anda habo Zacchaeus uat ni di ubreu bawat udi nong kai shisha ubalong serious uat bat haba uat ushem shisha ya utrai ba anda bula shem utrai ubshim la benut ban aino ita ka spa ka jungu kita jing don jing em ka jungu baro namar babalay ula shem yu ba corridor tam ula shem nan ya utelong jong ka jing em ushem nan ya utelong jong ka jingker khu utelong jong ka jing suk utelong jong ka jing kemen habo yo ya ka niam ya ka telong tu yo tadai to gini ki baro kem dan jingmut yang namar bangalayo utelong yang kata kala biang ye gaji imijunga tading ta salya ban aino e ga spa ga ju bat ban le kumta bat hangta u Jisu yu yang ne ubreu bula shami u bat kumta ong u Jisu hagane ga sngi ka jing penem kalawan hagane ga ye bat u Jisu uda ong ye kata ka jing penem kalawan hagane ga ye namar u shem yu nong penem baga jing penem kalawan hagada ga ye balada pi bideu kupa pi wat shisha ya ga jing shisha balada fila yo Jesus Christ balada bu Jisu urung ga yeng ka jong Zacchaeus kamut tang bu surung ga yeng henry ula yo ban rung ga donut ka jong Zacchaeus bu Zacchaeus ula dino itu ge baro tang pan yo Jisu kata ka spa ka po ka bu ken koridor men shwa ani bo ik pelat men shwa anda bula syam you mau koridor uba kam koridor ya baro tiki mau koridor kam lele gini gi kam dan jingmut inga tade yang ta ula dino itu ki baro ula aino itu ki baro namar ula yo ya uni uba kerpang tam uba koridor tam uba rem dor tam tegata ka de jing shisha ladangi wa shisha no do ga donut nginam syam yano ino uba kam koridor haga jing im gejongi reitang u Jisu pe yo long ngo kum utu ruspa ne to samla ruspa wat ya ga jing penem onda ula ya kendo ya unong penem udang benut bantino ya kata kespa ubiek te uni uruspa ma uruspa kata gi kata kespa ga jongo andre habu ya kendo ya u Jisu ubenut bandino ite gi baro ka udan but udo no ya u Jesus Christ but ka Bible ki to ingi hang ta Matthews no makakandai do arweg ong Jisu ong u lada memon ban long janai to kilit no di no iki ru kat ki bamedon to airu haki baduk men yo ka jinkin show te habeneng tuan buat ru yanga andre habau tau samlau yo snow ya kata ka ktien ula let no snow si nama udan shibon kispa nu di ubiet uklam itu bau Jisu udah telong juga jingkerku utelong juga jingem utelong juga ki baro ki babha haka jingem ke ju udang kam ken koridor ya kata spa ka udan ban yau Jisu ubolong utelong juga jingkerku baro ulet nang ta kumubrio basmosi tering ta don shibon gibrio haba kila dai ban yo ate Jisu ke jingem bagi benut ban no ya kita ki ke baki kingai ya kita ki baki kidon tadeng tahaga bakat do kamen sim jong kita ki beriu kin long ki basngosi kum basngosi uniu samla reuspa
Terhing ta tu ai bangin long ki nong khi ki basta ki bawat bat haba shem di no ya ki ek e baro tang ban yo eu jisu bat u jisu un kerku ya pi u jisu un le ki kamba ga jim jong pi bat abu jisu dan ga jim ga jong pi pim dan kamban khuslai ya ga e ru unehi un penrus pa ya fi haga mensim haki ek e baro ngai train kerku ya pi haga ni ga por ka bamenta ini adwai try ngu ime ko pai ni ga por ngayo ban kren ni ga kubor try pelong ko kenrat yang iki bayo snow komune unong khai ubasta ubawat ubada long shisha banwat yakata kabakor tam yakata kabalong ka jing shisha but try itip yang ni ka way habangi wat yame menum jengai nangi habangi wat yame dalele ba menum pet nangi mangitip ko konrat habangi wat yame ngin shembi ame namal malong ublay ubajan ya kita ki bawat yame tuan hajan jonga maong tingan wan hajan jong pi kat menginang jan manwat yame kataru menang jan banwan hangi bat bangin shem shisha yame kumbau zakayos ulawat yame ban mame melawan hajan jong u bat uzakios ula shem yame jisu bat me melale ya ga ying ga jong u bat ya ka ba melapen im ya ga ying ga jong u tra bang ni ki kon ki jome ki wat ya ga jing shisha haba ki wat yame kin shem shisha bat haba ki shem shisha kin snow to ba ke baro ka ba ki don kam dan jing mot e ru am ban you jor ya ga jing kordor ga jong me habaki kun jame kin shem shisha yame tra habaki wat yame kin shem habaki wat yame daga donot baro kadwa nga ku ni ka ba pin shem yu jisu habi wat yu kong pin wat yu jisu pin shem yu bangas ngo ni ka pi shem yu jisu Chris ba flayo yu ta ba kordor tam ubarem dor tam haga ji im ga jong fi yauta ba pimla atat bani nu jor bat no uba kodor naki ba kodor uba remdor naki ba remdor ude usim jogi sim utrai jogi trai ulong ro ublay jo fi ne gasni adwai nga deker ku yipi hagar tengu jisu amen tran nga ku yipi ne gapor ku yipi ne gasni una gar ku ru isni banangwan to ai ba fin treasure ba fin da sumar ya ga ba fin da ri ba fin da bu bha ya jisu hagar do onot ke jong fi Kadang sumar ya ke ka pa pipiyo wat ai ba kan hap no wat ai ba kan jano wat sha bu no tu ya ka ta ka ba pipila yo ama fla yo ya ba koror tam tran ku pi in sekindo biang la sai gasni blai nam ta ka boram ju amen But on this day he says, Ngan penyeng ye pi ko kon.